Kubor nakaslem jong udongsan hima. Namar ka jing ngap menti bat bampalat ka sarkar jalaya ka scholarship ne ka bai bam ju ki samla pulie na ka leng ka HYC ringkat bat ki seng samla pulie ne ki college ba pher kilarai ban penlong ka peaceful rally lashai ka sngi palai kani ka peaceful rally kan sedang ha ka por shibaji men sngi namadan yoring ha fire brigade ya ka ban kun kot pat ha parking lot ka badan ha senda bat ka additional secretariat u secretary ke education cell ke HYC ba en nang sawian haba kranchi gilat pathai khubor lapente ba ka seng kala panjing bet nagi bor district hanai kampat yo jubab satya hanai lada yo ni am yo ru anyat bet chakmat kumbala dep rai namar kani gadi ga jingya ki ba jai jai na ka benta ka bet ka biang jong ki samla puli o ngi na kaliang jong ka seng kumbang ila jep kumbang ila di ba gilat pathai khubor ba kata ka deadline ya ka ba ka education cell jok HYC harangkat bat kisah mala pulih ya ka bangi lalet benbu ya ka berendam kalau kot no menta kasih bat hadu menta mene ni nak liang jong ka HYC bat kumjuru ka kenhun jok kisah mala pulih ka balai dan dekat bangi ngimsim lai ya nunu tau suat jong ka jingjok ha ka dai bat kene ka jingdawa men pelat nyok mador ya kata ka scholarship jong kisah mala pulih jong ne ka jelam kelia ka badai jong senam arhajar arpuai bat arhajar arpuar de halor kene ka nongrem bat halor kene ka benta ni nak liang jongi kinong elam jong ka HYC harengkap bat kinong elam jong ki samla pulih ki bayadan benta bat kaseng nigi college prepare ki ba konthop nado nandihu naka Shillong Law College naka IFI University naka USTM ka badan hangki apo Kanapara naka Snapsing College napo Riboy College bat kiwe ki jaka pulih ki ba nginumla banjar kurtang ne ilasham ya kawai karai bat kata karai kalong ba in pelong ya kata kejingi ya pai ba ani kata ka peaceful protest march kaban sedang lasai kasi nanti napo madan yaurang hab fair brigade sapo additional secretariat kum kadap ban pen ya kata kejing bitar jongi kum kisamla pulih halor ne kejing menti bat halor kata kejing bumdong serius jong kene kasokar MDA hapo kejing alam jong ke NPP bat kamtabe ya ubum syam la syam ya kena ka komitmen bat address ya kini ki isu ya ka ba kum ki samla bat ki kena puli jo ka jela borok kawai kila bu herai hadum tamne ngimpat syam lai ya unu budak ban pedi ba kene ka jingdawa jong ki samla puli nak liang kasokar kan syam kya ni smoling oro ban hoi gila ba kawai ka kenhun haswa jongi kaladan kawai ka kenhun apo ka riwar jantia hakaba ki dukat jungi ru ke dalang benta hak tu hakaba ki lalat ban kendu ya chief minister men haka artayo swaka artayo ka balong mentak sni kila lait ban buat ta dorkas hakaba dai bat kaneka jingdawa ban pelait modor ya ta scholarship harai ni iru bakane chief minister lu swa tang ta statement bak ta statement ka jungu wang ba on sa pelatnyo next week harai ni smulung wa ba menship tayo ro kane ka jingkular jung chief minister kamsim lapoi sa kanu ka benta but ha day how new tayo hi ba nakaliang jong education minister kata ba lakmen rumboy la penmi bang ro saya ka jupat ka statement lingba jugu ba ha ka ba ulong ba ya ka scholarship an pelat nyo menta tayo harai menta ngila kwaruban pensai ba ngila bu ya ka permission nakamta kata ka peaceful rally march la saya kasni hapo DC office rengi patsimil layo ya kanu ka confirmation hendrai gila raipat harengkap bat ka jing shim kit khle bat ki samla pulih naki college ba bangila rai berpetang bet ya kata ka jing ya pai ba namar ba rengi yo la rengi myo ya kata ka permission rengi na kaliang kasang gila pendet ba lasai kesni hakapor shibaje no phasni kandan ka jingelum pai ba ka bajajai hakte po madan yorungham fair brigade balada banate pat ngin sedang ban march daka lenti ke bajajai klaim kini ki jinghuri hura namar bakane kadai ka isu jong kisamla pule ngimkwa bakane ka isu kan kelano sakawai pat ka benta pat ni kularo ba kisamla ki bawan hang ni kilong kisamla ki kinya de lenti ke bajajai bat ngina kaliang kasangru ngin bo ki volunteers ki ban pat ya ka bahak kemiat hakane ka jingi yai pai ba khlang ba kane ka jingdawa bat ka jingang do jong samla puli la saksi kalong ka ba job bat ka ba seswa kadan kata ka 144 CRPC enforce at present mo Ray, nyipat ngimsim layat illegally. Nilayat da kata ka procedure kata ban apply ka permission. Kamdan kanu ka
ka condition haka constitution jo kari India ka la dong ba industri no yang ni banyak yang kata ka protest march demar ba ka protest march ke jungi kalong bangin express ya kata ka opinion ke jungi halor kani ka jeng sakot jong ka scholarship kamdai bangi organize kata ka protest march ban create ya kenu ka law and order situation palada ka ta ka nakaliang ka board jong district ani nakaliang jong ka sokar ka sngo ba ngihap nging ladang ngihap ban defy kata ka 144 CRPC tang nomor bangi dawai ka hok kumta ngi nakaliang jong kinong ilam ishime ke jingit kri bangi hap banyak besh khmat nomor bakani kadai ka benta jong ka hok ka benta bat ka hok jong kisamla puli bat ngimsim la le kinu kikam iban kumbangal ong bangim simla le kinu kikam ban organize ke negara li ban penmipat ya ka wepat ka benta